Brian subhay pi shakane ka channel ka film bangan batay pi menta ka de boy. Haching snang jongane ka film ka way ka kantay ka bakurteng ka Krita Ivan tale cha United Kingdom hadin balatung kam ya ka kum kanani da ka way ka longging ka baril spa. Haba ka lapoy haying ka weng hi juti jongka bat pet kan san ya ka ying ba namar bagi try gidang late shabar. Kala kendet haba ka yakendu ya way shinrang ubakerteng Umalkom pat uday nong pen poi kitiar bajuan sangat teng hang ta haying. Umalkom pat lokhod ya ka kereta bon senon ya ka nakabenta ka jinglet kai haying. Nere kendet hadin kawan ka way ka kentay rangba ka bakerteng ka Mrs. Hilshire ka badai ka tengah jong utraying. Ka Mrs. Hilshire ka kli ya ka kereta basya hi juti jongka ka kereta ka pen iya ka caka bakala wengi ki juti. Hene kala kendet ban syam bakilaja. Ka Mrs. Hilshire pat ko ong ba la ban le ukun jangka. Hadin kane ka Mrs. Hilshire ka khot ya ka kereta ban ya kendu ya tunga jangka Mr. Hilshire. Haka jo ka por ka pen itu ya ukna baka kereta ka day ban sumar. Hene ka kendet ban la pa une ukna uday tang ka por soilin jangka di pay ne ukun basyushna bat bala ay kerteng ubram. Kala rikhi bat perkat baka di tang ka jingkern kai hari Master bat Mrs. Hilshire kisngap jar bat mut shisha. Ka Mrs. Hilshire ka itu ba shibuan kinani kil apply ya kane ka kam hari ubram pat umshung na priang namar kimde ki badang samla bat ba itenat. Ka Hilshire kala hikai ya ka kereta kumno ban sumar ya ubram bat kala eno shibuan ki jing tho kane ka kentup ya ka jing pule ya ubram haka sor ka bajam bat basyai bat tam ya ka jing ruai haka bajam ya hu ban bu ya ki batam haka duli bu jing bam bu ya ka jing riam khnai bat ru ai ka jing doi shaba untia. Ba Mrs. Hilshire ka itu ba ubram ulong ba le rain bat umi ne le kino ki kam tang hapor bomdon ba yo I mano yo u. Master bat Mrs. Hilshire ki kli ya ubram syapang ka kereta. Ka kereta kala kia jing mut marsen yo I. Master Hilshire ulakang ya ka jing kang shipor. Naka benta ka jing ya keren jongki. Tang shipang ki mi no bat yutu ba ubram updiang ya ka kereta bat bakwa bakan long kanani jong u. Ka kereta ka phone sya ka para jongka ba yutu ya ka jing jia baro hakata ka ying. Kasngi ka babut ka kereta ka yo sngew ya ka kong Hilshire bakala bitar. Namar bakala yo I ya ubram bola penpat penprah kamra jong u. Hadin kata ukpa jong bram Master Hilshire uwan. Bat yatu bakin let syangkai syabar bat kin ya ka kereta marway bat ubram. Master Hilshire bu ajing mut ya ka kereta daki skidol jongka panbuat hagi sngi ke badangwan. Haba kalami no ka kereta ka sedang ban kentat iki kendon bat kele ya ubram marway. Hashiteng senya ka kereta ka kendet na jingtia banyo sngew ka jing sawa ba pela bat kane ka penlong ya ka banwat ya ka daw jong kata ka jinglong ka bakinja. Haba ka yeng hakmat ka dur painting kensan naka kenro ka mi ka kti bat penting ya ka. Henry kalapau bakane ka datang ka jing pos new. Hadian kata ka kereta ka let hak kamra jong bram bat kayo I bolo jauh ki umat. Haba lawat punya kalapau baka seling kala dap daki umbret bat kala jauh. Hakata kamit kensan don bakol ya ke kereta. Hadnre haba kala shim ya ka phone umdon bakren. Haka step ka babut umalkom wan pen poiter shaying bat ka kereta kala kli jintip shipang ubram. Umalkom ulai tu ba ubram ula julong ukna ubashisha bat uday ukun marway jong Mr. bat Mrs. Hilshire. Henry hakaway kasni ka ying jongki kala syap dan julor hakading bat ubram ulayap namar umla ban light pad hakapor babiang bat ulak klat no. Kapor soilen hakajing sya kalong tang katiar kopi nakabenta ka ying jong Mr. bat Mrs. Hilshire haro ka jing du no ya ubram. Umalkom ukli ya ka kereta banyak kendu hakata kamit bat ka kereta kala priang. Ka kereta kala penkrek nakabenta kata kamit banlik kendu bat umalkom. Haba ka phone bat ka para jongka ka kereta kala I ba ubram ulapit ya ka. Bat ka kang ya ka jingkang bat belet jingmut haka jingsum. Henry kala snow par baka syam ya usnyu balakab
bat ka riam bat ki jingdeng jongka kilaja te kal likwat eki bat hangta kal sneu ya ka sur phla te ka krita kal kiu ya ka khrdop bat kinsan kata ka khrdap ko shukhang dala de bat ka krita kal sha set hapo umalkom ula wan ban shaw ya ka bat ka krita kal perta jam ban yarap ya ka re umalkom yo sneu bat umi no ka krita ka persyang ban thaulat dakungbai ban yo mi no tensan ka serngeu ko bakrau ka pau kma chungka bat lakan dit nakata bat ka penlong bakan yap flap haga step haba ka krita ka lakhi na jingthia bat ka lalap bakla sha penlai dalade kai thu ya umalkom shphang ka jingcha kata kamit ka pau ba ka jing ken kala ban khang bat pli dalade ka krita ka klibyang ya umalkom shphang ubram but uya thu badon artli kijing shakli shphang ubram don ki baha kata ka shnang ki basusen ya u namar ba ki kenmau u ko mukhna bo bha return ru ki ba ong bo de ukhna obosneu hakata kamit ka krita kala phun bang ya para jangka ka le thu ba usamla barim jangka ubale benya ka ukol ula persyang banwat ya ka bahang no ka don ka krita ka isi bhai u bat ka krita ka jinja namar ka jinglai lan hadien bakala sho ha ukul ka krita ka khre banlik no hajing thia bat kala shoot iki baniat hamar bakala de ban shoot baniat kalau ya sneu ya kajing sawa ba phlana kamra ubram haba kale pet ka kamra jong bram kala paus new lut bat ki kot kala da baro shabab palat kala penbet ya ka kli jong bram bat kinsan ka kli ka khi dalade nai ka pau bakade tang ka ching phos new hakasngi ka babut krita ka lech ka kamra jong bram bat ka la bo bram ulak klai ka jaka bo usong rengkat bat ka skidol jangka hakti kum ka ching betha ya ka krita ban buat ik ka don baro ka kekta ka skopher kalit paksha kamra jangka bat persyang ban fun yak para jangka kinsan ka fun ka pa haba ka krita ka jubab ya ka fun ka jingkran jong kna kalapau ban betha ya ka krita bakan buat ik indon hadien kata ka sengeu kalapau ka jingkang bat ka sur jong kna layo sneu ka krita mata kal su thu baka por soilen ka don ki sur ki bacheleu bani ki ek bakal perkhat ka krita ka pri ka jingkang bat ka yo ya ka tre badap ki sandwich ki ba ubram ula ayaka hakata ka por ka krita ka don jingmut ba phar ka pau ba ubram ungkwa ban pensneu yaka henai ukwa tang ka jing perkhat jangka yo u ka fun no yo molkom bat ke thui u shphang kane henai molkom shim kya jingcha jangka hakawai ka jing thu khan hadin ka pau ba Mr. but Mrs. Hilsher ki tho shithi shobram ka baong mi la ban im bat kata ka ba phila long manta ka kanthai ka dei ka chong phi menta hadin ba kila tho ai ka shithi baro armut kila song ki kot bat umau bat ki pendu no ya ka jing im lade ka krita ka suthu yobram ba ka dei tang ka mensim jong ukhna balui bakwa ka jing sumar kane ka penlong ya ka banlong ka baslor bat banle ikikam palabu ya ka ban sumari obram haksngi ka babut umalkom wanra shithi no Mr. but Mrs. Hilsher bat ka jing terwai ka krita banik yat kai ka porjan mit henrai ka krita menta ka sneu ba kladon ka jingkit kli ya obram ka kanta ja ka jing kho jong umalkom lakhu slai bat walet no ka krita pat kala kendet banla obram lala ban kala jaka dalade hakasngi ka babut ka krita ka kerpat ya umalkom ban wan shaying ban pensisha bobram udei badang im hakabas dang kala kendu jing ban pensha namar bak por soilen ka kala jaka tang bom don bapet ne habaka ya kamar wai ka por soilen kala jaka bat umalkom ulanget jaka hakata kamir umalkom salang bat ka krita bat kia penlut por rengkat henry ya kajing ade jongki lapen sange ubram baladon kajing bishni te kini arngut glekran hak kamra shet jing shet umalkom ula suthu baga krita kala nangle jani upan pau ya ka ba ula tip shap hang kajing ja bat kajing du jong ubram
Ulay tu ba Ubram haka puar ba dong kena ujulak kai bat kawai ka kentay ka bakerteng ka Emily. Kabadai ka kentay ka bayran kat arta bat u. Haka sengi bat de jong ka jingda pras nam jong Ubram. Ka Emily ka late banyalak kai bat Ubram hayeng ki Hillshire. Rai kam shimlawan paishu. Kamat jong ka Emily lala paklaw. Bat kala julor haka kli jong ka. Haba ki pulit kila puay saying ban kli Ubram. Kata kayeng layu i balathang. Bat ki Ubram latip hadian ba ulayap. Umalkom upenkut baka mensim jong Ubram. Kabasyong haka porcelain kala benlong kabasniw. Haka step ukol usamlas niw barim jong ka kereta. Ulawan siya kata kayeng. Takacing temu ban penbor ya ka kereta. Ban paino sayeng bat u. Umalkom uklem syong jengay naka. Yo ba kumno ka kereta ka don nakajingma. Hakamit ka kereta ka kerpat ya Ubram banirap ya ka. Ukol upasyat bot uyo iya ka shite ka batho da kasnam ban ong ye u ban mi no. Ukol usngaw bakane ka de ka kam jong ka kereta lane Malcolm. Ula kendray mesin bat hadien ula sutu ba Ubram ule ikane da kasnam kunay. Bat ka kereta kala persyang ban pensisya ye u henday uklam tere ban ngit ya ka. Malcolm ro ule solang bat ka bat lo persyang ban pesutu ya ukol baka porcelain ka don ka bapala. Ukol ubakan reh ka jing bitar ulapan pra ya ka porcelain. Hangta ka jing kenca hayeng kala sedang kilait kila ke ka hayeng kala yait kenyo. Bat ki jing sawa jing riki ki pao na ikenro jong kayeng. Ukol lo persyang ban lap na ki jing sawa jing ke ki wan. Hangta hi ki yit kil bitay. Bat Ubram bosan menta ulami na ka kenro. Batap da ka mas porcelain. Kabayade bat ka kli jong ka porcelain ka balapan pra. Ubram ula syok ya ukul bat penyap ya u. Ka kereta bat Malcolm kila sengus irba. Kila pet ban lai im nang ta. Hang ne kila pet ya ka kamera Ubram. Hakate ka kamera kila lap ya ka porcelain ka balashna na ki benta jong ka kereta. Ka jain ka balaja ki senyang bat ki jingteng jong ka. Bagi syong haka jingkya jong Ubram. Nakanya ka kamera ka kereta kala sutu ba Ubram ula yo iya ka haki por baro. Ka kereta ru kala lap ya ka shitip tiang subha jong ki Hillshire. Wah kenmau ya ka jing temu jong ki ban eno ya ka kereta kum ka paralok bat kanong sumar ya Ubram. Tehang ta Ubram ula lap iki. Bot lo penkelon ya Malcolm. Bot un penyap lara ka kereta kan pat. Ka kereta haba kala light na kayeng. Bat kala paino banirap ya Malcolm. Ka kereta kala kit da screwdriver bat penlit jengmut ya Ubram belit tia ka jeng tia. Haba Ubram ukerpat ban ya do kum ka jeng ai porcelain ka babiang. Ka kereta kala syong perkat. Nrai kala dung da screwdriver ha puar ba Ubram ul persyang ban do ya ka. Ka kereta kala dung jeliu syuk ya Ubram bat ulah kerlon. Kala yarap ya Malcolm bat mi no na kata kayeng. Haka bakut jong ka flame kapau ba ya Ubram lapen sno biang ya ki benta jong ka porcelain jong u. Kane ka penpau ba Ubram udang im. Nekine baro kapau ba Ubram shim layap satya ka baningkong. Ubram uday ukna ubala syak hinsnew na ka sni bolo penyap ya ki Emily grips hakat sni da pras nam jong u. Banirap ya ukun na ka jing syak kentok keleng ki kemi ki kapa jong u kila tang da ka ding ya ka ying. Ba dia ka jing yap jong Ubram bat kila buri no haka kenro jong kata ka ying. Ka jing ai jing syanya jong ki halor ka porcelain kapau haka ba kumno ka jing snoram jong ki ka kam klan ban ya ka jing e ka penlong ya ki ban penkut ya ka jing im la de. Syuk don shibun ki jing sautu ki ba pen i haka jing ya jong ka flame ka ba pen i ya ka jing pen syai ba shisha. Ha jing sedang jong ka flame haba ka Mrs. Hillshire ka bata ya ka kereta halor ki kendon jong ka ying. Ka pen syai ba Ubram usu tenat pan sengap jing ruai ka jing tam ba jam. Kane ka pen paul namar ba Ubram usyong hapok ki kendro. Ki jing tam jing ruai ni kino ki jing keno ki de pan long ki ba jam ba ken la pan sengaw sya ki kendro. Ki Hillshire ki de ru ki ba kwa un penek ya ka ying jong ki ka ba kwit ba light na keno ki jing snew vermin. Ki pen paul ru ba ka de ka kereta ban sumar syai ya ki mouse trap na ka benta ba ki kenai
kinum yo rung na kenro jong gayeng un Master Hillshire ya thu yaka bakila bu borok kijing bam bompat pendan kam bat kala suthu ba borok kini kijing be jing bam kile chau bram ta Mr. Hillshire ka batai ru ba bram ude ukna bale ran bha pat umi pau tang bom dan mano ba yo e kane ka pen e ba kapor soilen kam jukhi dalade ne ka jing pen khe ka de na bram opa im hapok kenro subscribe na banta ki video kum kine khublai shibun